Kaketeng juga kadai restun kontoni nga shonga sa hadong kuat musla bat nga batru kum usherman jong ka seng repsdo bat wer moin foundation hakani ka video pementa nga kuat pencai habedai bat ka jipun kam ya kentin remdor kamtam hani ka imlang salang hakathan jongi bonsin nge so ba I kinoshon shnong jong ka shnong jong ka than ma wat ka riwar mingi lani ka rikasi jongi berkuai ngimda perkhatan lani ngimda tahu ya kita kentin kiba ni pelat sentur bakani la kata ya ke imlang salang ban idang sadin hagibun kiliang namar baka jingkiu kasedang shwa nala karempai te ladangi kumki kemi kipa lani ma kumki enelam lani kumki no shishnong ngimpen pau ya takala ka nuksau bha lengba ki kentin ko mi na sentur jongi te madur mapi kaik ban ra in ka than jungi haba ngi yala ki khon ngi kren de tin ki basniu ma ngi ken penjem daw yaki ngi talang ngi kren klamokor kani ga bakta I ka jemut perkat jongki bikin kiu shaprang lada ngai ya wei u khnarip haba ngalap hunting ang ya u kabe ma lani usniang te lada ngai ban shaiban utau khna babli ula shakta no haka jimut berkat bat shimshu ld baude ubri uba per lani ubala ban kiu hak imang salang lani tingtingi ang kaduk kasniang ma kabi kalengkot kita kijaktin kiba sneu bha kiba penkam hilm salang tingting iban hak ba harukam kita nak kemakor ma te kini jaktin ki kata ya ka imang salang mdei tam kata yo tau khna nia ni ya orang ba mo ya ki samlan re ka kata ya barok ni ka than jongi tengai I ba han ka jok bumta ka jing sadin jongi ka dai namar ba ngimnang ba pun kami kedin ngikan sibun tli kedin tambang ngim ju perkhat pat bagi tak tin ki bangi palai kim shong dor ladai lani ki dai kedin ki batat ki ba namla pan kata ki mang selang nani syakman ngabo ka cing kerpat ya ki kemik pa ya ki parathan jongi ba ladangi kwa sya benra ka jing kelah ka than waju keno inu rai tong sedang shwan laying dapun kam ya ki kentin remdor kedai ka jing ipen ida ka jing lagi khon ngim jukan sneu I kren chpang kata ka jing sutnat jongi ka bangin le I kren kumnu ban pen phai ladi I kren ya kata ka thong ba kata ba expose nem ni sans nem ni don kata ka thong ban pandem ma kita ki jaktin ki bala ban tei ki mang salang re ya bangi ya ladi ngim nang ban kren ma te ni kren kat chabalai te kata ka kata sha ya yangi kamtam ya ki khon ki bapai yangi ma na do khli do kajat ki bishar ya kum kren karem ka baik ka kum le ma mar ngej ba kaniam ko batam kadai ka jing shakri jong pi ko batam hak imang salang lada ngila ban pen Israel di ko batam lada ngi pen pau ka batam ya ki khon lengba karem ka baik lengba ketin thli ma te kata hi de bakong santam ka bala ban ka balong kum ka jing ai so bha barem dor tam jong pa mi ye khon kam dei ka jing ai jong pi ya ki yau ki ki min mit biscuit ma bakin long kita ki jing ai barem dor rei ka jing ai barem dor jong pi ka dei ka jing pen bha hi jong pi la di nadu kli hadu kejat nadu ki kentin ki bapen kam ublei ul asna yani perthai yangi tandi kentin ka tin kalong barem ka tin kalong sya ka bak klan bor do kata ka don ka bor mayan ka bak klan tel dangi kren klumar yano inu ni ken po lani ngiben yano inu ken mau pa bak kata kar kum kren jong pi kan kata ya ka imang salah namar ni lalaj hak imang salang ladau tau ba uban ken ben udan hak ju ka shnong ken mau ba ladanga ngam ya den rigi bahing asem jong ki dai ki khun ki jong ki dai utaun mi shabar kren rigi wei tin ki ba la ban kata ya ka imang salang na tarau ngimju dei ban perkhat ba mat ya de bau tun kan sneu kanam kata ka ying kasem jongi rei kadang imla salang kan don bi ka jing ta coronavirus ubas sedang na China baru bor thai up sprang mudurung phi kten ka bayin kren man ta man kasngi ka ma kren haying kan kata ya bar oin ka thai
ikun jonga mi sabar ki perlu kin shimi ta katin bakal ikun ibut yanga kita kin but ikun jonga pat kum ta tater na ta ngas ngau ba to ngin penglai ka thang da was jang shua naladi pan pen kami katin rem dor kanyam ke krau tam kadai ka jin shakri jongpi yang ke bahatam ya ke masalang lada philong niam ayu yuru ape phimla ban lai ba phimla i ya kam ko ba masalang ngangai ba ublei usosi lani udiau namar bangi dan tangwe ublei lain long niam kuno ladang long niam ayu yuru kam dajing per ndai kung santam bangi dei ban pen phalang shwa naladi bangi dei ban nang ban pen kami kintin pidei ban long kinai lam hai ngasem pidei ban long ki breu ki bap inuk saw hatam ki khon jangaru ki dei ki noilam pasai sisngi ban mantaro hai bor barit jongki namar ba teng nging so tho ya kantin noilam ku ubreu ni ka breu badan ta bor ban kata ki wai ma ban influence ki wai te ladang ala ban influence ikon influence u bhai ki wai pat kata ba ka bhatam tongin sedang nak mentah ban angej ba kathan ka don hakonti ka ban yo ya ta ka nam ku burong ka ba kan sayo hadin lomba ka jing tres tom lang jongi ngam tip la ni kentin jonga kan katan mep ki bas ngam hendrai la don tang arngut laingut ki ba shimi ki ni kentin bang keren ru ngangej ba kata kala biang yanga banang la ban pelaj man kapor ya kini ki jaj video ma ya ki jaj jempatai ma ngam dei breu ba sempang ngade breu duna bun kiliang ndai ngasopat ba kai ki bang don ha jing ngade ban pait lang ban yo jing sai lang baro ba lada kim sim lu kam nilai namar ngapat ngalada pendep ya ka ka bang kwa nak mesin jonga ublei la pha yang ban wan sini perthai bang lei ku batam hi mang salam tela dangam la ban le mut ngasosi ngadap da ka jing babil sai singi anda kala poi kita ka singi ka bang ngahab an mi no ni sa perthai te sho ban poi kita ka por ngahab an le ai kulisi bun pi bara kuble